te nakaliam jonga akan ngapor ngasim ya kene ka kabuksiar ban ai kublei Christmas ka basuk bat kumju ka stem mai ka basuk ka basain amarah satang kendiat kiski ke bangin ya kendu yaw neusnem ban nga kermen skem bau neusnem ubat mai arajar arpo ar ulong usnem ubapit ubabiang uba kum ka jaj penriu kum ka jela barokawai ngin kemi lenti ba kajing suk kajing sain kajing kemen bat kumju ru hakaliang jom ka kamai ka kaji ngin ya yo panang kiu saprang kad banang telun kisngi bat kipor hakine ki snem ki banwan bat kaba ngatrai ngimla ban klet ye kijing jiando arajar arpo bat hadu mentau arajar arwei kalad ko lut ki kam ki jam ki jing trei jikta ki kamai ki kaji nadu ki baruspa adu ki baduk nadu ki klum kena hadu ki rutmen agaba ngisngeu ledi kum ki mrau hakane ka jingpang ka jingstom ka bumi ong ka covid-19 ngakermen skem ba uneus nem botamai ngakermen skem ba kana ka Christmas ka bangin sayo pediang sen ha uneu benai Desember arajara kuai kan warna sisa ya kata ka jingkermen ka botamai baru kadonra ya kata ka jingsngeu ka basngeu sngan ka basngeu im baru ka bangin nang yok mesim nang le sekmat kumta kana ka por ngasim ni kana ka kabu ban ai kublei sai sisin pat ka Christmas ka basuk ka basain pat kumju ro ka New Year ka basuk ka basain ya paro kinong stong jong ka jela mekla pat kumju kham tam klem daklet ya ki pat ba jong ka punusla kan si paro kawai